labiang bin sedang yakan kajing mani kajing syakri jangi yublay hakan no pai jangan kaski kabelang kasngi kabakrau kabakerpang kablakot yangi syakajing syakri lang hakaying kajang utray ningkong ning syap ngipen pau kajing sungu yublay ublay hangi kamet kabakot kabakya ya kabangyo ban don shipor hakaying kabakentang kajang ublay ban mani ban syakri ban pendan burom ya kakerteng kabakhuj kabat baim kajang u nakaliang kabarang ngi khot lang ipi syakanika jing syakri lang ublay hakanika no par jon kasngi yu pait lang melasiu spa jo utrai bandon hat kaying kabakentang kajing piang subha ya pi kipar ngai jo kabalang Presbyterian Moro lembat kipar gait na kiwei pat kibalang ki baju senran na kawi kasngi utrai syakawi kasngi utrai bani mani lang ya kakerteng gabaim kajongi ngi piang subharu ya kipar ngai kibamla ban don hakan kaying kabakentang kajong ublay ndre bakum kabalangin yo ban penpoi ya kan kajing syakri kajong ublay hakan ikanok pais ngi lingba ki YouTube channel jong kabalang Presbyterian Mauro kaktin kajong ublay kadang khot yang ilang baro kumni hakmi kababha bat kabaitanat katnu baki para bangit kia syong lang bat kebiasa lang kawai ublay ulang umensim tikadai yangi bangin mani ya ban mani haka mensim bat haka basisha inil ublay haka jing duai kukpa jangi ubah beneng utrai jaka beneng ba utrai jaka khando ngi aingo yami ku kenrat ikan kapor ka bakordor kabami melapenyo sa sisin pat yangi kum kipat lang blasiu spa jo utrai ki khun blasiu spa da kador ba kasnam holum kalbari bandon sipor ka ying ka bakentang ka jome ban mani ban syakri bat ban penban burom ya ka kerteng ka bim ka jome try ngi bukti ya kan kapor jong kajing kentang kapor jong kajing mani ha kiksang tiblay kajong me nado kijing rai yaro ban yaro ya kakerteng kabim kajong me kajing pulin na kaktin kabim kajong me kabanlong kajing syai bakasyarak ya kekijat kajongi kajing duai kabangin sebo ban bu kabanong kadawai kabak kenjaman sim yangi kibriu kibajot kibarem kamtam kutrai ke kubor kabami men sapen pau hapreng jongi lingbo syakri barit jome kanong kabor bangni te bangni ai men sim bani pliu jingbot ya ka jing shisha na ka tin ka jong ublay ya kini barok ngidam paring IT kapor badangsa hakik sang tiblay ka jome haka kerteng ujisu ngaduai mengapan yakni baro amen ngin beteng yakni kajing syakri jing ublay daka pengesok lang ya kajing ruai ke basan spa nyefusan pi syakri utrai lukenrat yaro penpau jing penim haperthei baro ka kerteng badon bor ujisu penkrau kahima kajong u hangi kalapau ya ngin yadem ya ngin yangu kadok nut jongi atrai tu penplu kaburom bat yaro hau jisu ngin ai jingu ya ujunam un sensyar klemwai kajing rai ka basan spa nyepusan bat san spa ndrubusau na kabakhamrim
Jesu penkrau kahima kajongku hangi kalapau usen syar uplay ban penem ulah syangi ulas yukun ulapa upanang ujong on riwayaro ka krau ka jeng penem nu Jesu layo jeng yaro yublay upahaklitam umburom yukun yang ingin bertajam ki angin bonengru ki yaroya kun lang ron ki mani ki temban ki ngo ya ungen ya dem ya ungen ya ngo katonun jongi atwai to penplu kampurom bandaro Jesu ngen ai jinggu ya ujunom on sen sha lem wan Hashwa bangniok bani lang hoblay hakajing duai ngan penpuli katu keligi benta nakaktin kajang ublay hakilaitli ki benta kabenta kabaningkong nakasiti pol shige galatia kalnong kaban riu kadakot sau batsan kiktin ki baong kumni Henry tu way po way untunju yala kakamhi ti anda komta unyo ya kajing lek kemen syapang yala dihi Henry om syapang way pat namar way po way unkit ya kajing kit la kajong hi kabenta kabaar kalong na kasiti pol sikikolasai kalnong kabalai kitkot arfulai hadu arfusau ki syakri tuko ngu ya ki ei baro yali ki kenrat kat bakum kado om deka basyakri hakmat kum ki bapensngobha ya ki briu Henry hakaba sisertap kado nut deka basyapting ya utrai kat kabapinle tu trei nadu kamansim kumbah utrai bat om hakibriu haba pitip bana utrai pinyok pediang ya kabainong jong kata kabenta naba pishakri ya ukris uba utrai kabenta kabalai na kasiti kabar upetros kalnong kabaningkong kadakot shipo bat khatway naba kumta ku para bangej tu pinkam yele minot ban penong skem ya kata kajing khot bat ya kajing diet ya phi namar haba phi ai le ya kini ki ai ki ru pin om jin thut lano ru namar kumta on ai kerhai e hapi ya kajing besut syapo kata kehima bom jukut utrai bat unong pen imjangi u Jesu Kris tu blin kerku ya kaba puli berbahasa skor na kaktin kaba im gaju blai ngine duai
Atrai ubelong ukpa ujangi ubah bening. Sa sisin pat ngiwan bandamrit hakis lajat ki bakhuj ki bakantang ki jongme. Ban aingu ru yami ku kenrat yakanika jing im kabame me penyok hangi haduk ka klimat kabamenta. Ni aingu ru yami ku kenrat yakanika por kabakordor kasngi kabakrau bat kabakentang hakabangiyo ban mani ban syakri laj luj ya ka kerteng kabaim bat kabadan bor kejongme klem ki kendon ki batek ya ka jing syakri blei kejongi nyaingu kerpang kutrai ya kabame melapen kerya ya ni khyang jingpang ubadon hakisnam keblet no ni aingu ru ime ku kenrat ya kabame melepena ya ki khun ki blasius pa ki jongme la ka dorba kesnam nelum kalbari melakhot ya ki na ki ying kisam bangin don lang sipor haka ying ka bakentang ke jongme ban mani ban syakri ban yaro bat ban sngap ya ka ketin ka baim ke jongme try hakum kani kapor jong kani kajing syakri ngiwan ban pau hakmat ka khat kajing isne ke jongme ya kabame melari la sumar hingi haduk ke klimat ka bamenta ban ngisngo ban aingu yami ku kenrat ya kajing ka jongme walang ilokin nongpop ki bejot ki barem mila pelak yangi bangila ban ring mensim bat ban penhiar mensim kum ni kum bagilong nakawai ka klimat syakawai ka klimat namar ka jing ka jongme ka kham krau ya kita ki pop ki babon sertap haka jing im ka jongi ubri iwe pe iwe drive hakum kan kapor ngiwan ban bukti ya kani kajing syakri kejangi hakik sang tible kejongme ya kajing pendap ya kawai pakawai ka bentah kan long hapok kajing ilam kajong mensim bakhut jongme trabi hakum kani kaporu ngiwan ban kerpat hakmat ka khat kajing isne kejongme ya ki dekhot hapok jong ka balang hang ni hamoro lemiki weipat ya ka ba me menakhot ya ki haki bentah ki baper jong ka jing im ke jong ki bat ngina duai ya ka menis nei bangin pen kerpang ya ki hakanu ka no ka bentah ka baki pendap ya ka kam ke jing tre ke jong ki kham tam kerpang hak jing syakri ka ba jar haki yeng kisam ke jong ki ban penjan ya ka jing ede bat me tang bat mai hi ngiduai ben ai haki ben kersyan yaki hak jing klot ki babon sertap hakani ka perthei ka bangian mrengi duai ba men yalam me men long uding do bat ushando uban yalam syakita ki plang ki bajerngam ki bangin yo ban khet ya ka jing long men sim ka ba shisha hapding ki jing bat ka jing kendo ki babon sertap ngiduai kerpang hakni kapor yaki rempe ying kristan badon hapeng joki hakimet ki bamnasat baklan hakum kini kapor ki miok kalat ku trai bane don lang hakni ka kenta jong kini ka jing syakri ringi duai ikaba mini isnei ban kner dakakti jong ka jing jam stam ka jong me yakaba men pen poj bat pen khia ringkat bak ki jing sumar ka baki yo nakilat jing sumar ka mereka perthega don ringi duai hakni kapor maka jing pen khia ka bajanai kan long na ka khat ka jing isnei ka jome ngiduai hene kapor ya ki khun samla hapo jong ka balang ban a he ki ru ya ka jilong khut ha ka jing lenti jong ki kum ki khun samla bagen tip ya ka lawai ka badon haki ka lawai jong ban long ka lawai
ban penim ya ka jelong mensim ka jongki ngi duai kerpang kutrai yaki bamen ai ka jingshai haki hakalenti ya ka jongki pen khoj ya ka lenti ka jongki dak bakikan mau yaki hukum ki bami menabo hakaktin ka baim ka jami ngi duai kerku yaki khun samna ki badon hapreng ki jing puli ki jongki hapreng ki jing ya lenti ki jongki idwai bani snei ya ban ai haki ya ka jingnang ka jing start ka bakan jablai bad ya ka bor kan mau ya ki e barok ki baki yo ha ki jing pulih ki jong ki bad kham tam ko trai bakin long ki ba minot bad pulih ka tin ka ba im ka jong mi bad ya ka jing duai ka bagi bu man ka sngi ngi duai kerpang ya ki khun samna le se ka bor jong ka perthei kala bentan no iki siki ki bakan jadok jong ka perthei kum ki briu nginem la ban ko trai nrengi wan tang ban bu ka jing duai kerpang nam pa jong ki bau blei leng bau men sim khut jang mi ko trai mende isdei ban jingo kerpang ya kum kita bakiru kin mat ya ka jing im ka bathamai ban bakiru kin yo lat ban kiu lang ske ying ka jong mi ban yaro ban peneburom ya ka kerteng ka im ka jong mi idwai ka jeseng kan thei ka jeseng samna ka jeseng khna lemba ka jeseng ying po jik balang ki nong ilam jong ki baro ba ki nong kit kam jong ki baro ni IT hakik sang ti blai ka jong mi ba mem penyo ya ka jing start ka bakan jablai ba ka jing kit kli ba kan tip ya ka benta ka bla benshat hakiko trai bagan tray minot ya kata da ka jing sngoret bat ka jing pendam bagila ban pendap ya ka benta ya ka belasanya haki baro ban pen krau ya ka buram ko jami ban baki seng hapo jong ka balang kin man im kerhai ha ka batip ya ka jing syakri ke jami bat banang penher ya ka lama ka gospel ke jami ha kan ka jaka bat syaki wei pat trai kum kan ka poru ngidon kum ka balang ha kan ka sdam kam ka bakrau bat ka bakentang ko trai ya ka bami melap isnei ban penyo hangi ya ka bakum ka balang in sayo ban pendap ya ka jingjet ya kita memsan bat ya kirang ba balang ngiduai ya ka jing isnei ka jome ya ka jing yalam ka jome do men sim bakhot bang kum kiriu dekot jong ka balang nginyo i shisha da ki jing long mesim bakan jaman sim ke jong ki khmat ke bakan jaman sim jong mi ka dok not ka bakan jaman sim ngin yo i ya ka taki riu rang ba ko trai bekela ban kit ya ka kam ke jong mi ngi duai ko trai ban isnei man pen yo haki ya ka jing kit kle jong ka jing duai baka jing kit kle man poi renti haki tarik ka baka balang ka labo bang ngi duai pen scam ri ki man pen i ki ya ka jing don kam jong ka balang ban ai ngok ru yami ko kenrat ya ka jing nang roi jong ka balang om tang ha ka jing don briu nrei ha ka jing long man sim kumno bangin syarai yaki kumno bangin rap yaki ha ka bangin jingok yaki saki yeng kesem jong ki par bangin ngidon kam try a ngidon kam namar ketangiwan ha ka ni kapor ban kerpat ya ka jing isnei ka jong mi ya ka bangin jingok isnei ya ka jong ka balang hakan ke jaka kum bamila jengo hakisnem kiblet no trying idon ka poru bandan sipor haki ying ka bakentang ke jame ko try ya ka bami meni snei yangi iwei pi iwei ke badon ha kan ke ying ka bakentang ke jame ha ka bangin sio ban sngap ban sa skor ayu ublei dan ban kren lingba jong kan ka por jong kan no phai jon ka singi usyakri ulong ayu ko try uspendam tang hakik sang ti blei ki jami bat mi mela persat mesim ya u bat kata kanong gabor ka bami ai ha u tu pen sle yangi iwei pi iwei pen ko bor yangi iwei bat pen khut ya ka dok nut ka jongi iwei pi iwei ya ka bangi yo ban priang ya kata ka jing hikai la ka long tang khndiat e na ka tin ke babun sertap ka jami ka badan ban ong hangi ban ai men sim yangi ban lam yangi Mari try be ai pakawai ka kentin ka bangin siya ban bu lang hakin ka por kan dalong ka bor bar kan ai men sim yang iwe piwe
Ni IT kapor kebrangsa haki sang tible ke jami. Map atrai ye kejing duna kejing palat. Kiba misyam hakajing im kejing ibi piwe. Namari kini barok ngidam bat ngipan. Haka kerteng utrai bat dong penim jingi uji Yesus Kristus. Amen. Mentang ni pendap biki kam jong kepalang. Hagni ke por ngin yo ban lum no iki jing aingo hadian baladep ban lum iki ngi gerpat I wei pa irang ba Mr. Ki Lauriniang in subha ban duai ban pengentang iki jing aingo tôi nhớ vấn đề mình chỉ đuổi cuộc ba trong yêu và vấn đề hà nội phải suy nghĩ suy bạc rau bằng tăng cho mà trai vấn đề mix là giật cái bạc khôi chúng mày hỏi tại vì em là rim smart nghe mình play nghe này cái chương pang system hỏi mình play nghe này cái chương mình cái độ halak suy tại vì nghe đuổi tôi xem bạc khôi là cái trong cái balang bạc năng giải nó cái bor cho bạc trai các bác suy bor đang sa đuổi rồi tại vì tôi xem bạc khôi nó làm cho cái balang nadu idi pastor kita pesan oh jangan hilang parok iwe nadu ki hep ke bertam hadu kita men ki kro terabi ingat wai tu sei ban kerkhuru ya kana por ko dor kham tam me ya ki jing kerkhuk bam le yai te slei ki jing em jonge ka ba mal la ka sngi oh ya terabi hane ko por iwalam iwara shaka kam ko me pana shaka kam ko me terabi wala ki long ba kraw ki barit ro to da kerkhu pengetang ki haba kabalang penan kam syaya shano ai long nam tak boram ko jame kurkur trabe yu shakri barit jame shakri bokodor jame ko trai oi trabe samin tin em jame lang ba kan ko por riwai tu sai ban persle apo jong I kami ko trabe ai jing slok tin ble hin por kan long jing pam ko jam sem kaban teido te islam ya jing jengi bangin mi nang ne ko trabe rengkat ki jing kurku kiba memela kerku lang bau syakri jome trabi ngat wai tu sei pan kerku i bentam paro kerku kham tam ik bapang wisdom trai ki bedon ki jing ki sem ki mlak banan kiu sing jome hoi bedon ki hostal mlak ban tim trabi tu sei ban kerku i kiru sisen pan pinyo ya jing ko jing kha par gila utrabi bahwi ke por kinyo ban man kiu sing ke jome pedang ji doai ma ber kam misem khang jisu pan amen. Haswa bengini aban sngap ika ketin ke pem ke ju blei ini so lang ke jingrai kum ke jik penkret ke jingrai ke balai spa prapunyo trei bakamit kan sawan trei bakamit kan sawan trei barok sistep trei ke balangsa umjer haperthei trei dap kum tu barok lightly ki dekhot ke jingrai ke balai spa prapunyo. Trei pakaminkan sawam Trei baroshi sayam Trei pakandang sa omjer Haperthe trei dem Trei kan badang syai kasngi Hampor kasngi baen Trei balanit kan sawam Pancing trei lawai Trei bakamin kan sawam Trei maro sisi Trei kan
ทวังดังคลานชงทายการวันฮีบามันกาเคลืมมันขันยานการบูทเวบาคมินการสาวางบานเปรียวเทรชูเทรบาคมินการสาวางหาเพิลเทสีเป็นเดิมการบาจึงชาการดังสาเตรบาสงีการเสริมเตรหาดุบาเสริมการสงีจึงเสริมบำลาชายชูทเวการบานังวันคามิบานจึงทเวลาคู Ning kong ning sharp ngapan pau ke jeng sungu yu blei ublai hangai ke met ke bakoj ke bakhya ha ka bangala ban yeng ha ka jaka ka bakentang ban shim ya ka nika benta jong ka jeng kit kli ban sam ni ka ktin ka ba im ka jong blei ki nong sharai ke ba i ki jonga nado i pastor lendan sim i bamla bandon bat ngi hakni kapor namar i don pat hakawe pat ka program u balong u nong yalam ya ka jing im ka jonga bat ba ai man sim shibun haka jinga lenti kum ushakri baret harajoka balang ki temsan ke be ki jonga ki balong ki kpa haka karta ki balong ki kpa ki bakan zaman sim ki bakershan yang nakapor syakapor kumno ban pentelun ya ki kam hapo jaka balang haka district palagi benta baro jong kajing im kajonga ki rangba ki balong ki dikot ke kom di balang ki balong kakti kamon kakti kadiang hapo jong kabalang ki blakershan met bat mensim man pentelun ya ka kam ka kraw ka jong ublei haki babun sertap hak jinya lenti jongi kum kabalang bat ngilong kum ni kumbang ngilong dei ka jing don rengkat ka jong pi kajing kershan kajong pi kabarat ba bat ngi scam ublei dong kanon nong ban ai happy kilong kimi kilong kpa kibalong ki paya ki rishot jong kabalang kibakan mau ya kabalang hakijing duai kibari kajong pi ki khon samla bat ki hep khna kat ki blaban don ki belong ka walawe ba pranai jong ka balang nga ai kublei ya pi baro ha ka kerteng ka ba em ka badan bor utrai bat unong kunim jengi u Jesus Christ u blei un kerkulang yang i baro ha ka ni kapor ngapan paur ka jing sngongu ya ka program committee ka bala ai benta sa season pat yang usyakri ubatlot ban shim ya kena benta ha kena nok pai jong kena si ban long kum unong kren ha kena jingeseng jong kabalang ki parbangai kanong rim
kebau blay ula pension hakadok nut kejonga kalong nak kitab nak testament kebarim ke kitab Exodus kalenong kebalai kedekot kebakat way kiktin kiba ongkum ni Henry Moses ula ong hau blay ngalong uai bangan let syau paro bat bangan ilam no ya ki kun Israel na kari Egypt ki parwet la debu haki wei pat ki kentin ya kan ka dekot ngalong uai bangahap ban kit kle ya ka yeng kasem ya ka imlang kasalang ya ka balang bat ya ka jingim ka jongi shimet balai manga om ki weipat bat ka subject ka bawanra na kani ka nongrim jong ka jingislok kalong ka jingkit kle jong ki banget ka jingkit kle jong ki banget ini duai kukpa jingi bahabening sa sisin ngiwan bandam haki sang tiblay ki jong me ya ka dikapor ka bakordor ka bangya ban puson ban ya merjing mot ya ka nikaktin ka baim ka jong me ling ba ka nongrim ka ba me mla pension hau syakri barit u jong me ngidwai ya ka jik pensle ngidwai ya ka jik put ka bor ka jong me ngidwai ya ka jik pensyai ka jong me bat ngidwai bangla yo ban bat ru ya kan kaktin ke baim haka kerteng ujisu ngadwai amen ki parnet kani kalong ka subject kabadon kam hakini kisngi ki bangi dei banyakran habang lapuson batbo hakajing duhai ngasngo i kajing ilam kajing ublay mak kajing pensyai kajing musim bakut sya kani kaphang kajing kit kli jong ki bangen kadkot ka bangalapan syolong rim kadai kajing kot ublay yau Moses ban yalam yakikun Israel na kari Egypt kari kajing long brau sya kari kanan kari jong kajing kular hang ni ublay ula tenrong hau Moses ya kajing kit kle ban yalam yakikun Israel ki parbangai habangon ra ya kanika pang pedeng lani kanika subject nikamat nga planning kong ngiladi ba ngampat biang ha ka jingkit kli la kalong ha ka yeng kasem ka jonga la kalong ha ka jingtre ka ba ublay la kerku yanga la kalong ha ka jingide shimet ka jonga mat la kalong ha ka barang ngadang long uba bampat don kata ka jingkit kli ka ba pura ni kata ka jikpen kli ka ba shisha Hendrai manga berka yeng ngia persyang yaksa kumno ban besut la kumni ban bo ya kan ka jinglong jong ka jingkit kle haki khun kikti ki jonga lesi phila ban kali ka ai kata ka jingkit kle ka basisha nama ka jingkit kle ka don chibun ka jingkit kle nei ka ai kata ka jingkit kle ka basisha ki parbangai bar ki parlo ki be ki jonga lading ipet hakini kisngi ki bamenta la haki yeng ki sem ki jongi ngila duna sisha yang kata ka baki ong ka parent to child mentoring kata ban ai ka jingkit kli lani ban slok ya ki kun ka ai kata ka jingkit kli ka baki don ha ka jing im ka jong briu hani ka sla jong ka perthai bar ka long ru ka bat don kam ban penlong snam bat penlong do haki kun nado ki badang rit yang kini ke jinglong jong ke jingkit kli kenang bakila ban bat ya kita anda kila san kila rangba nang tapat habang ipet kendiat syaki kam jong ke jing syakri ke ba ngi don la kalong hakakam sarkar la kalong hakakam shimet la kalong hakanu kunu kakam ka baulei ula kerku yangi kani ke jingkit kli kala ngayi kala nang hiar arsut bat ngila sutrei ya kakam yikikam ki jam ki jangi
tang namar balasiu tulop ingi lani tang balasiu baisingi ingi ha kata kajing trei kabangi don ngakran ya kani da kajing sngau kit kada sok jing sok kya kabakrau namar nglai kendo shimet hakikam kijonga hakabedei bat kikam jong kasarkar habang apet syake imlang kasalang bat khamtam hakasensyar kakadar ngimyo isu yang kata ka jingkit kli ka basisya ngimi isu ya kata hendreng i tang ya ka jingbam kit kli hakarukom trekam ka jongki bat ki parmet bat ka bi ki jongi wat hadu ki kam hapo ki balang bat ki bor balang bahaloru ka hak jing sisya kung kita kinong yakit ya ka kam ka jong utrai kila dei ban pan i ya kata ka jingkit kli ka basisya bat ka bakhut hendrei pose kam semlong kumta kibon setang ki kenrum ki kenram sudah bat ngisngau diau ko ki parbanget ban yoi bakani ka jingkit kli hakani kisngi habaro kiliang kilahir haduk kata-kata kat banang mi kisngi namar kata ki parbanget ngasngau tho bau blei ulapan sngau ulapan syon ya kani bat kani kala penrung haka jingmut ke jekat ke janga bangadei ban kren ya kani ke jing sisa kabadon ha kasla jong kaperthei hakani ka por tu ni merjingmut lang halor jukani ka phang bangini puson lang bani merjingmut batru bani slok lang hakani ka por ke balingkot kamat ke baningkong kai ka jingkit kli kai ka jingkit kli ka jingkit kli kalong ka wei na ka benta ka blap tenrong ha wei po wei ubriu nado ki hap khna hado ki blasan larang ba kani kadai kani ka jingkit kli kalong ka jing sim khia ban sngo trai ya ka kam ban sngo trai ya ka kam ka bau blei ula benshet hanga bat hapi kaktin jingkit kli kadai ka noun jong ka verb kit kli kawan naki artli kiktin kit bat kli kit kamut kabara ya ka ei ka bakya hababun kaba omna syu ban syura dakakti ani syuba hakaterpeng hendrai hab bandakit hakakli da ustar kakli kadai ka benta jong ka met ka jong briu ka ba hakli du ka ba don kam ka ba don haka ya ka jabing ka ba don haka ya ka bor perkhat ka ba don haka ban kit bat penyat ya ka jingim haki benta baro jong briu habala peniso ya kini ar kit kli kamut ba kli ba khala ka jingkit kli ka bakloi ban siu dakamet labha lani lasniu kadon ka benta ban kershan lani ban yada sya sitom nakamta ki weipat yarap da ka mensim jong ka jingla isdei bat ka mensim jong ka jing jinsur kumta ka jingkit kli kamut ka jing simkhia ya kanu ka kam la ka jong hi ka banyo hakmat ka bakong santam ka bakloi ban len yeladi ya ka por ya ka bor ya ka spa tang ban pendep hok ya ka ya kata ya ka bala benshet bat ya ka bala shania hangi larangi pet ya ka perthai ka bang imenta ngisyem baki briu kila syem sting palat ya ki kam lani kile ya ki kam tang bandap klem dasalia ngibon kam palat tang ban perkhat tang ban penbiang tang ban penbit ya kenika maladi bat yala ki jong haka jing sisa ki parbengai ban iet yaladi lani ban iet yala ki jong kamlong ke babakla
Henry kum ki Kristan ngihap ban sotho ngihap ban perkhat ya ka jingbet ka jingbiang jong ki weiru kumba u Chris ulale bat hikai yangi kata ka jingkit kli ka basisha kadon ka wei ka jingekran preng wei u temen wastat bat u wei u kon samla utau temen ula keli ya u samla kumni wong balai ba misubam dokha manakapor kata dik keli ke ba unu temen bu ya uni kon samla bat uni u samla u ong namar banga i ya ka dokha ti ngabam mankapor ya ka dokha ti temen u ong biang atau kon samla o mi i ya ka dokha namar kata mesei na me penyap ya ka mesdi bat me bam bang bha hatu me ong ba mi i ya ka dok kha utemen ula ong biang hau ta u samla wat ong ba mi i ya ka dok kha mem i ya ka dok kha mi i yaladi namar bakata kadok ka ai ya ka jingmat ka ai ya ka jingbang kumta mesei na me penyap mesdi meshet bat me bam utemen uong hatu ka jingit ka basisha ka dei bangin yo ni ngin ai katang iepi ya ka jubab bonsin ni ong bangi it yanu rianu namar bangi it nagadok nut ka basisha nrei ngi it namar ngi yo mentoy na kata ka bangi it kani gadi ka jinglong jong ka perthei pat ba hi lan salon sar hi hakin ni kisngi ki ba menta ka ba nyim perkhat bat ngi thom da ka bor ka buj ya kata baro ban yu roj nya ki berib ki barya ban kini bat le jubor tang ban penhun ya kata ka maladi ki parge tu ini phai sen ka tien ka jo blei le maka exodus lai khat wei ka ong u Moses u ong ngalong u e bangan le chou paru bat mangan yalam no ya ki kon Israel nakari Egypt ladang ngabu biang hakawei pat ka kentin ya ka jing ong jo u ya kini kentin ngalong u e banga haban kit kle ya ki kon Israel le si Moses raman ong haka takadur ngalong u e bangan haban kit kle ya ki kon Israel ngin syam babun na ki bang ngilalong Kristan ngila keli ya kini ka juk ka jing keli man kapor balai ngi keli ya kani ka jing keli ki daw katu kat ni ke bangla banu ibha kilong kumni namar bakam kata yanga ni yangi namar ba kam dei ka kam ka jonga ni ka kam ka jongi namar bangim dei ngam dei unong yalam le ngam dei ki nong yalam ladi ngim nang bat ngim tip kumno ban le lani ngim nut ban len yeladi kita kilong ki jingkeli kiba la ban keli habala ban shet ya kanu ka kam ha ni iwe pi iwe u Moses ru u aidau yau blei habau ong bangalong u e namar bu thlun namar ba kam kta ya u namar ba dei unong yilam u balajit de kibreu namar yo ki khon Israel kim ngai ya ka jing lam ka jong u ya ka jing ong ya ka jong u bat kumta u Moses ula kentaj ban pediang ya bani lam ki khon Israel ha ka basdang ula le kumta hendrai habangi pejpat ya ka background lani ka history ka jong u Moses kum u samla udon ya ka jingkit klit nado ka basdang umla sha banu i ya ka jing don lani ka jing le ben bat nyon ben jong ki bat ben ki bat klot ya ki mrau kum ta kum usamna u baklut kli
ula penyap ya usipai Egypt halakabor bat kajing klan bat kani kajing le kala penlong ya u baun pedri ula let pedri syari median hajan kata kapukri bat kum usamla badan kajingkit kle hang taru ula yeng ban yarap yakitu ki hinyaungut ki khun kan thei uling do nakakti ki sendrang ki bawan nekbor yaki bat hadin kata ula pen bha syu ya kakam kum usamla ubadon ya kajingkit kle da ka ba upendem ha kajingkot ka jong ublei ngioi namar kata ba Moses ubadon kajingkit kle ban le bha u kenran din no da ka ba usyong ban sarai no ya kilang brod ha kajaka ban pen bha ya kakam kum ubriu ubadon kata kajingkit kle kajing kenran din ka jong u kala ban long namar bulale yaki ai hala ka jong kajing start bulale yaki ai hala ka jing shempang bat kumta umla ban yang scam kadon kajing ting kadon kajing so shep ting kadon kajing sha berngam bat kumta ban laj nakata ula shim ban syaraino ya kilang brod kai kata ka reflection ka badon kajing long Moses hangi pat kum kibangej laring ipet berkmi yaladi ngin syam babun nangi ngilong kum Moses kiba persang ban le bha ban don ya kajing kit kli hendrai bon sin ha kajing ilam kajong ublei hendrai ngiju perkhat ngiju kren ngiju le hala kajing start bat kajing syampang bat kumta hateng ngithaj bat ngilwat no bat ngisyam bat kata ka bangidang le ya kata kajing kit kli ngiya kendo ya kajing bat kajing persya bat kumta ngiran deno bat ngiwat daka lenti kabasuk kabangim kwa ban tuklar ai syu ngim don syu kata kamensim ban kit kli nakabata ban tei ya kababha laki long ki Kristan ni kibam long Kristan kibalong kum Moses ubam la sya ban yoi ya kabasniu henrei kalenti kabakishim kade de kabor ladi kumba Moses ulale nakabasdang hanrei kani kajingkeli kabadon kam ban keli shimet kalong hatu nyaper ayu nakibam long Kristan kabadon kam kalong namar kata kum kipar benget banwat ikambon kajong ublei haman jang kasin jam kabangishim ya kata kajingkit kli ba kata kajingkit kli kajangi kalong kajingkit kli kabajob Moses ulong ngalong ue habau blei ulang khot u ban shim ya kajingkit kli kum unong yalam uong balei manga om kiweipan kani kajingkeli kabau Moses ubu hakmat jong blei kaba kapeni ba umkwa ban mi na kata kajaka kabasuk kaba udon kabang ibu hakatin fareng ka comfort zone balai ingin penjenjar yalade balai ingin penbon kam yalade ki parmengai hakini kisngi ki briu ki snobang bat kham snotanat banjit ya kata ka comfort zone bat ngimkwa ban mi nangta ki parmengai dakaba burom ya barok hangni ngai i ki briu ki ba mentah ha kan ka perthei ki don ya kata ka self interest responsibility kata ka jingket kli ka ba don ka jing yo nong ni ka jing mentoy shimet map yanga dakalong ka ba kham nrei nga kren ya ka jing shisha ba ka jingket kli hakini kisngi abadon kajing yo nong ngi kloi ban le kumta henrei ko ki parbangai ngakwa ban kentu hakani kapor kum ki Kristan ki basisha ngide ban don kajing kle ka bakan zaman sim kata ka bayong ka spiritual responsibility kabam khmi lenti ban yo nong naka na ubriu ni na kaperthei ngilapuli hakabasdang
Nakasithi Paul ke Kolosai ke long ke balai ke dekat atlah hat besau ke baong ai ya ka jing syakri ke ba pen sngobha yau briu ngarong ke ba pen sngobha yau blei om haki briu kan ban biang ai ya ka jing syakri ke ba pen sngobha yau blei om haki briu kata kat ke ba pinle tu trei nadu kemensim kumba hautrai bat om hakibriu kata kadai ka jingkit kle ka basisha ka jingkit kle ka bakhuj namar ha ka bakhaddu kum kibangai nginyo diang ya ka bainong nautrai naba ngisakri yau Chris bat ubautrai kamat ka baar ujisu ubadon ka jingkit kle ka basisha ki parngai khnang ban kham sngu thu kham sai ya kani ka kam jong ka jingkit kle basisha ngiri ban pe so jisu kom unong pen inuksa ngin shem ha ke gospel ka bau jisu udon bentalut habaro kiliang ban kit kle ban pen baha na kabenta kajong ubriu ka Nazareth manifesto lani kata ka mission statement kajong ujisu ubana Nazareth ka ongkum ni ujis umensim utrai uhanga nama ulapan sle yanga ya ka ban yalap ya ka gospel ha kibaduk ulapha yanga ban penbena ya ka jing pelat haki bala set bendi bat ya ka jing penpej bat haki ba matla ban pelat no ya kita ki bala ban ka sitom ban penbena ya ka snem bab diang hun ka jang utrai ya kata ki ban shem haga gospel Lukas kelong basau ki dekat khat pra hadu khat kendai ka jingkit kle ka ba krautam ka ba jisu kalong ban pendap ya kamon ka jong ukpa hakabawan syaka perthei ban syayap halo ka ding pna na ka bentaban mahap yaki pop ke jongi bat ban penyo hangi ya ka jingim bam jukut yo anes lai khat riu ujisu udon ka jingkit kle na kamta kiriu shimet Kolosai iwe arpnyo ukris hapi ka jingkermen ka buram ngiken mau yau jisu bat unong krong khajna ulebi bat usakayos bat ubartimayos bat urang ba sispa bat katuka kun juga kentei kanong kanan bat kiwei kini baro kilayo ya ka jingkerku ka jingbaha habau jisu ulai shem bat ki ujisu namar kata upendap ya ka jingkit kle ka bau kpa uai hau ujisu udon ka jingkit kle nakamta ki riu kan thei Galatia lai arpra om don senrang bat kan thei namar pi baro pi long ka wei hau Chris Jisu ki riu shampang ki ong ba om don bala kum ujisu hakaban penyo ya ka jilong marangkat ki kan thei bat ki senrang ngiken mau ujisu bat kanong Samaria ngiken mau yo Jisu bat ka Mary bar ngiken mau yo Jisu bat ka Martha u Jisu udon ka jingkit kle nagamta ki riu kan thei bat ka jingdon ka jong u bat ki kala ai jinghun yaki u Jisu udon ka jingkit kle nagamta ka long ying long sem Ephesus san arpuar arpusan Ephesus riu iwe ki kan thei kin pen ko ngo yalade haki tanga jongki ki senrang ru kan e ila ki tanga bar ki khon ru kede ban ko ngo yala ki kme ki kpa u Jisu te udon te ka jingkit kle na ka banta ki long ying long sem kumta u ai hangi ya ka hukum ya ki kme ki kpa bangi ru ngidi ban don ka jingkit kle haka ying ka sem u Jisu udon ka jingkit kle nakamta ka sensar ka khadar haka hima rom khatlai iwe Hebrew khatlai khatnyo to ai baki briu baro
kinpen hapo hakibor bahakli tu kok ngu ya kita kinong yalam jong pi bat tu pen hapo yaladi haki hendrai ko kipar gait hakini kisngi ngiyoi haki social media haka YouTube haka Facebook bat haki Twitter baki briu ki khnyum ya kerukam sensar kadar mentah dak ba ai ki jingkan tho lani ki comments haki social media platform ki ba pair kat ba kapor ka jong Jesu Christ phinum la lenut ban khyum ru namalar phile kumta phinsha pensitom bat sha penyap ru hakinong sensar klem daw kinong sensar ki ba menshwa kila ban nek kat bamon kumusim Herod habauman ban penyap iki khlung po arsnam omdan manu banut ban kren persya yau ndai aingo yu blei bengiyo ya ka jinglat dut kata ka demokrasi ka badon hangi bengila ban kren bengila ban persya bengila ban peni bengila ban keli kata ka long ka jinglat dut ka bakrau bat ka hok long briu man briu ka bau blei la ai hangi kani ka jingkela kami namar na ke jinghikai ke jong Jesu hakapor udang im banut ban kren ya ka hok bat ya ka jing shisha kani nama kata ka de ka jingkit kli ka bau Jesu ulabo hangi ban buram ban ko ngo ya kita bela sensar halor jongi u Jesu ru ukit kli ila ka jong ka balang Matius khat riu khat pra u Jesu ong ngante ya ka balang jonga ti ki khrdop ka dujok kinumla ya ka ki balang kilalong shisha ka jingpen keladur ya ka perthei lada ki balang kimdon ka jingkermen ha ka perthei ru kamdon shu watla ka balang kamla setia ban bot tikna ya ka jinghikai ke jong Jesus Christ hendrei ki yeng ban long ka jingkermen ya ka ni ka perthei ka badum ka balang ru nama kata ka don ka jingkit kli ya ki dikot hapo jongka ki parbengen baki parlok be ke jonga habang ipet ya ka jingim ka jong u Jesu ngiyo i shai kedar ba u Jesu udon ka jingkit kli ka basisha nakamta ban penbaha bat banon ra ru ya ka jingbaha la ka long ha ka jingim ka jonga la ka jong pi shimet ni la ka long ha ka long ying long sem ni lakalong haka imlang kasalang wat ru haka balang ru namar kata ai bangiru wat lang ilong tang kinong song nrei ngilong ru kita kinong but kijong u Jesu kibangi dei ban im ban long ban kit kli kum mau nakamanta ban tei ya kababaha kamat kabalai kajing im kajong u Joseph kadon sibon kajing hikai ban ai hangi ya kajing kit kli kabasisha ngikin mau kumnu Joseph upoi hadu katu kerdan ban bat ya kajing sensar kabahaki do namar kajing start kabau blei ula ai hau kat hadu haru ula ong halaki jong kisakri kumni ngila ban syam yau briu kat uni ubasyong umensim ublei hau bat ula ong ruh Joseph naba ublei ula peni hame ya kani baro om don uba syampang bat uba start kum mami kani ka certificate kaba upharu uai hau Joseph upharu om tang ula ai ya kata ka jinglong babha ka jong u ya kata ka good character certificate hendrei ula thongru ula appoint ru u kum uwei u officer ubahedo ban kmi ya ka ying kasam bat ula airu ka jingkit kli ban sensar ya ki brio jong ka hima hendrei tang ka khatsim upharu ubat hi bat lai thu ha ka Bible bau Joseph ula yo ban sensar ya kata ka hima ha ka kti ka jong u ha ka jingkit kli ka ba ula banshat u ula ai ya kata ka jing shakri ka ba hok bat kebabet kabala pendan burom yau blei ki parmet ke ai kabamut banwanra hakani kalong watla kajing yat lenti kajong u Joseph
Hakabas dang kalong kabakok ru kabakok ram. Kaba i bamdan ka jing kermen haka jing im ka jong u. Henry hapring jong kita ki crisis. Ki belawan nakaway ka crisis. Syakaway ka crisis. Hatu Joseph ula kenran din. Joseph ula ya syakmat. He moves forward. Kaba peni ni bau Joseph ulang ubriu ubadon umensim jong ublay. Bat utahi umensim upendon hau ya kajing kitkle ha kajing im ke bau ya kendo. Nah kani kajing long ba kajing im jong Joseph ngila ban i kendiat kajing long ki ba kum ki banget ngidon kam ya kajing kitkle ke banikong kajing kitkle ban pendap hok ialah kajong ka kamram. Habang ipait ya kajingat lenti kajong Joseph nadu baki men kila Bishni kumtu kila Shun ya kila Dimrau ya kila poi usikawai pat kajaka lesi menadi hanga bat hangi ngin jin ladon kajing sonok mensim ngin den John kajing sosi ngin don kajing shapting hendai Joseph umlong kumta walau don hatka kerdan ke bahakli shimla pendan kam ya kata ka ikhtiar ya kata ka kabu ya kata ka bor bau nyok ban siu keliang ya lak jog himen da ka basniu Genesis san pau arpau kong pi shisha pilatmu ya ka basniu persa yanga ndre ublei ulatmu ya ka ban penbha sngap kiktin ki bami na Joseph wang ublei ulatmu ya ka ban penbha ya ka baka jingkit kli ublei ula ai hanga ong Joseph kata kalong kalat kata kalong kabu kabau Joseph uyo ban pentrikam ya kata ka jingkit kli ka basisha ya ka ba lah bu hau ban penim omtang ya ki men ki jo ne ban penim ya ki weipat ki badon ha kata kanem sniu kani ka peni bau Joseph udon ka jingkit kli ka basisha ka jinglong ka barang ba hakamut ka perkhat haka jinget ka baskem ka bala su thiet ha haka jingim ka jong u nadu bukhna hangni Joseph ula pendap yala jo ka benta ka bala bu ya ban aiko ya ki men bat ikwe pat kiri ke badan haka to kapor Joseph ula pendan buram ya blei da ka jingkit kli ka basisha ka baar ka jingkit kli ka badan ka mensim jong ka jing yaisha ka jingkin kli ka badan ka mensim jong ka jing yaisha ka wei ka jing long babha ka bau Joseph udon ka dei ka mensim jong ka jing yaisha wat haba kita ka jing kilawan na kapor si kapor ndrei la don ya ka jing yaisha umshim la khunyum umshim la don kata ka khmat ka baniala persha ka baniat namar ka baniat hendrai ka jing yaisha ka jau ka wanam ya ka jing kerku ha ka jing im ka jau hateng badadai hangi ngilano mensim haba ngiyo haba ngi kedu kata ka jing baki crisis hendrai hau kim simlong ki ding pengkiang ya Joseph penban kata ki jing kita ki crisis ki bau kedu kala pen yo bor mensim ya bangadi ban job ya kita ki jing bat ki jing ele ban long ki bakit kle ngidon kam ban yai persang da ka jing rap ka jo blei na jong ban ken randin ka jing slur kam dei ban don kam dei bam don ka jing shapting hendrei ban le ya ki ki badei wat la pen shapting ru Joseph ulala ban yaisha namar ka jing don rengkat ka jong blei bat ka wei pat ka jingkit kli da ka baai ya ka babatam ka jingkit kli da ka baai ya ka babatam ka bale ne ai ya ka babatam kam dei ka jing janai kam dei blabyang na dong shadong hendai ka dei ka jing pendap ya kata ka jingkit kli ka blabu bat tenrong hau ta ndai ya ka jing penmi so kadai ka jo ublei lalu Joseph usngau haladi bau dei ubajanai hakilang baro ngam artatin habagawan kiwan kita kijing sniu
kijing persya yu unjin dalam paino bar mat ya kijing jot ban long ki bakit kle ngidon kam ban ai ya ka batam ka bami na kaninga donot ka jongi om ban pe ki we ki ong kumno ya kata kijing persang ka jong pi hendrai pi ai ya kata ka batam ka bami na ka donot ka jongi. Give your very best from your own. Ublay ulapan pau ya kajing start hu Joseph bat lay thu i kajing mut jang jing pu asli jang u bat kata kelapan hun yaus em ha kita kajing jubab kata di kajing kerku ka bau Joseph umat namar ula ai ya kajing syakri ka batam ka ba kordor ka ba mi na ka dok nut ka ba syapo ka jang u ka wai pat ka jingket kle ka dan kam ya ka bor sensar halor ladi ka jingket kle ka dan kam ya ka bor sensar halor ladi u Joseph ulayo ya ka jingket kle ya ka jingket ka berjab nama udon ka bor sensar halor ladi ka balong ka atyar ka ba ula pentrai kam ha ka jingim ka jong u Joseph ulaya ya kilenti ki ba ki ba kelan ya ki khoru khoram ka balong ka basdang henry kita kimsim lapen bakla ya ka jingim ka jong u bantai hangi habang ya ka ta ka ju ka jingat inti ka Joseph ngimtep ngin poisano henry Joseph namar bu don umensim uso umensim ka balong ka bor halor radi ulalong ubajob ha ka jingim ka jong u ka jinglong ka bakong santam ka badon ha uwei pa uwei ubriu udei bandon kata ka jingdon ka bor haladi self control Galatia san arfulai ka kren sepang uso umensim bar ka bor haloradi udei uso ubakat tu dengin puli ha Galatia san arfulai uso umensim ka bor haloradi udei ubakat tu bat nganget ka don ka nongrim hablabu ya kata ka jinglong ha ka bakat tu ha uso umensim balai ngong kumta kalong bangin om la banyo ya ka bor halor ladi lada ngimdan shwa ya ka jingit ngimdan shwa ya ka jingkmen ngimdan ka jingsuk ngimdan ka jing yaisha aslam ngimdan ka jing lesbun ngimdan ka jing lebha ngimdan ka jing yaine bat ngimdan ya ka jing jamnut bar ka bakhaddu kadai ka bor halor ladi kini syakmat ka jing long uso mensim kini bandon bat kumta habang yo ikini pratli ngin yo ya ka bor haloradi ka bakhaddu huso mensim namar kata ka bor haloradi kami na ka jing ka jong ublay ya ka bla pensu thiet yangi ka jing long uso mensim ha ka doknut ka jongi namar kata ko ki parlok ba ki parbang ibi jongi banlong ubadon ka jing kit kli udai bandon ka bor haloladi hakanu kanu ka jinge sem hakanu kanu ka jinge kendu la kalau hakijing la kalau hakijing pang sistem la kalau hakijing syarem la kalau hakijing nok mensim ke jongi bar wat hadu kijing job bar kijing kemen kumbau Joseph ulamat yakini kawai pat ka jingkit kle ka perkhat bha haswa banle yaki teng teng hakajing im ka jong briu ngile yake klem da perkhat bar habang ngile yake klem da perkhat kawanra yake ki bam sultanat lani kawanra kita kri jing babi o bale ngale kumto njen dale kumni kana long da kumui pat kata kadai ka jing tenjo ha ka jing im ka jonga ba ka jong pi kumbau Joseph ulamat igi jing tenjo ha ka jing im ka jong u ndrei ha ka yaka jingai ka jong u ba ka jing im jong u ndai ulabut ya ublay ulabut ya kita kijing sngo bak kijing kwa jong ublay om ya laki jong ke kijing long ki bau don ban kit kle ke kijing long kijing don kijing bam kit kle u Joseph ule ye ke ban ko ngo bat ban pen burom ya ublay u Joseph habau le ye ke udah thau udah wo udah perkhat ha bat shimle thurmur ya kanu kebenta ka jingkit kle ka basisha ka don kam
ya ka jing duai ka jong ublei ban long ubakit kle day ban le ya ki ba day bat ki ba bha wat la ka don ki jing persha hakaru ka jing kit kle ka basisha phila ban yo i na ka to ka jing thu khana shafang ka pharsi unong samaria babha a good samaritan ka ba phila ban shem gospel Lucas kalong ka basi phau ki khot arpusan hadu lai phinyo ka tu kalong ka jing thu khana ka ba pen kan mau yangi bat ngilang baro ya ka mensim jong ka jing kit kle ban le bha bat ban le isnei ya ki weipat ka weipat kamat ka basau ka jing kit kle pat ka jing tre sitom ki parngai ka jing kit kle ka ya ringkat ru bat ka jing pen kre bat ka jing tre sitom klem ka jing tre sitom nginom la ban pen urlong ya kata ka jing kit kle ka bla bensyat ka bla tenrong hangi ngakwa ban ra nuksa na ka jing kit kle jong u David haka jing khun jong u bat u Goliath haka kitab Samuel ke baningkong ka bakhat nyo ka bangitip ha baro syapang ka jing penyap u David yo Goliath ngakwa ban ra hang ni ka jing hikai ka bang yo no David haka baur penyap yo Goliath nagat ubri u baklan bu sop ikamet baro ka wei da kita ka jing pongnar hendrai u David u legit tang santli ki mau lingkniap santli ki mau lingkniap ka jingkli ka long balai u David u haban sim hadu santli ki mau lingkniap balai tang tang wei hatu David don ta ka jinget ka skem ho blei ba on shat u tang wei mau un sapen kelon yu Goliath haka jing sisha hendrai u David u hab ban pen kre ru namar la bandon seki weipat ki Goliath sangut ki weipat ki Goliath kata pila ban shem haka kitab Samuel ke baar arfui san puan la ya thu hang tu barang don sa sangut ki rangba kum u Goliath bat kadai kani ke bau blei la pen shai u mesim jong u David bon shem santli ki mau linkniap ka wei yo Goliath bat sautli ya ki weipat kita ki ratba ki balong kum u Goliath namar katangi i hang ni ba u David udon ka jingkit kli bat ka jing pen kre ru ya banyo ya kata ka jing job ha ka jing yakun ka u nang ta shu lai thu hang ni u David ula jet kerpang bha ya ki mau u mau uba shushim kum tu narut wa nurut nong hendai ula jet kerpang ya ki mau ha ka Bible parang ki ong smooth stones mau lingkniap kabamut barada syat yau tau mau unlong ubabet bat unlek thik ha kata ka syap kabau thu kabalong sisa kumta u David udon ka jinget ka baskem ndai udon kamru ki atyar ki bala pen khrep ha ki ba udai bandon u David kum ubriu udon ka jingket kle bat ha ka jo kapor udon ru kata ka divine providence kumta ura shim ya ki mau ki bakerpang ki bajanai bat dek lingba kata ka jing shim ka jo yo mau lingkniap u David ulala ban shat yo to mau na bat na ka jing shat ha ka silang mat jong Goliath bat ula kelon bat ula yap hang tahi kani kapen i ba ka jingkit kle ka don kam ru ya ka jing trai sitom bat ka jing pen kre ban yo ya kata ka jing job kamar ka basan ka bakhadu ka ai pat ka jingkit kle ka jongi kum ki dhot bat ki riu dhot hapo jong ka balang ha ka balang ki dhot bat ki riu dhot jong ka balang ki don te ka jingkit kle ka bakrau na ka bata hikam ki ba pher hapo jong ka balang kum kiriu dekat ngidon ka jingkit kle ban be sige jinga sang lang baro jong ka balang om tang ha ka singi utrai om tang ki singi kerpang lani ka ha ka sakramen ki jinga sang mit balang kilong dasisha ka jing syakri ki ba kordor ban sngap ban sa skor ya ka jing hikai na ka ni ka Bible lingma ki subject ki ba pher bat la ju ong ki por ki ba menswa ya ka mit balang la khot ya ka jing seng jong ki riu dekot namara sam ya ka jing hikai shong tenrai jong ka jing
hakini kijeseng miet balang. Hakini kaliang kum kiru dekat ngidang yaksa ban be sekijeseng jong kimiet balang. Kani ketika jing kabakrau kababaro ki balang ki ut hakini kisngi bagi jeseng miet poya kilong ki baterkhong bat ki bam ai jing hun. Bagi jio sngowi kani hak report kut snam jong ki balang lakalong hak district lakalong hak presbytery ki jingken tho ki wan ha ki jeseng miet poya ki jeseng miet balang ba kilong ki bam ai jing hun ya ke balang. Kawai par ka jingket kli hak balang kalong ba ki parbe kin sim khia ya ki program bala benshat labu ipi hak jeseng her baro. Kanir kadai ka shibenta jong ka jing syakri ka pi ai te se ubelai. Kumta ha pi yo benta haki program jong ka balang ni ka jing seng kan thai ni ka jeseng samna ni ka jing seng khna ni ka jing seng yeng tu ginda simkhia bandon ru kata ka jingket kle ban pendap hok ya kata ka benta ka blabu hapi bat hanga ringkat bat ka jing pen kre ka bajanai nang bakalong ka jing mentoy omtang ya pi simet uba pen kre nrai kan long ka jing kerku ya ki weipat ki bayo ban sngap bat ya sngo ki parmeng ide ban sngo tho bala ai hangi kata ka jingket kle ha ka jing em jing ha ka jing em ka jongi nadu pagidang khna hadu kilang samna pakilarang ba par hadu api kibla temben ru kum ki kme ki kpa ngidon ka jing kle ru nagam ta ki khun ki jongi bangin hikai nadu pagidang ret ban tip briu balong ki batip briu ki batip lei ban ya hakalenti ka badai pakak tin ki jong lei ka ong tu hikai yo khna hakalenti bu dei ban lei ti onam karya shu naka wat haba ula temben proverb arfuar nriu kani kadi ka hukum ka bakrau ka badawa yanga bad yangi kum kikme kikpa ban pendap ya kani ka kamram ke bla bu hangi ya ka hukum ka jong blai ba ni deban ai ya kita ki jinghikai ki bakan jaman sim na kani ka tin ka jong blai ya ki khun ki ti jingi na du kadang ret hadu bagan san kani kadi ka hukum ka bangidon kamban penrung ha ki khun ki jangi ka lois bat ka uniki kila pendap ya kani ka benta ka blabu na ka ting ka ju blai ha ka ba kila pensan ya Timothy bat la khot ya u samla jong ka jinget ya Abraham ngi khot u pa jo ka jinget ya Timothy la khot u samla jong ka jinget la da barok ki kristan ki pentrekam ya kani ka hukum proverb arfuar nriu de khot ngatharai ka jela ka jongi ki ying ki sem ki jongi kinum long kumangilong menta ki parngai ka bakhaddu ka bang pa ban bu hakne ka por ka jingket kli ka long ya ka bakinong sharai kiladap pensngo haki jingseng ki kiladap ya kan ka sedam ka bakarpang ka jongi kum ka balang ha ka bangin sayo ban penlong ya ka jingjet tememesan ba ka jingjet rang ba balang ha kini ki khendiat benai ki banwan ka jingjet tememesan ha ka arflaitrik Oktober arja arfuar ba ka jingjet rang ba balang ha ka arfotik November arja arfuar kini kilong ki kam ki bakhya ki bakrau bat ki bakentang kum ki riu dekhot jong ka balang mauro ngidon ka jingket kli ya kini ki kam artli kumta nakaliam jo ka balang ngi kerpat ya ki dekhot ka balang ba ka jingket kli ka baningkong ka bakwa ban bu hang ni ka long ka jingket kli ban bu ya ka jingdwai ya kini ki artli ki kam jo ka balang haki jing ki sem ki jong pi haki jingdwai mid step mid step haki jingdwai ki jong pi haki jingdwai ki ba jar ki jong pi ba phin don kini ka jingket kli ban bu jingdwai nagamta kini ka kam ka bakrau ka bakentang klem ki jingdwai nginam la ban yo ya ka jibab no blay ngilayo iki revival hakistam ki blay no but day lingba ki jingdwai ki bun snam ba revival ka wan ha ka balang ka jingi hanika ribe e ka jingi namar ki jingdwai Moses ula job ya ka thma ba kinong Amalek namar ka jingdwai ka jong u da ka bara ya ka kti sa jong ban khot karpat
ya ka jing isnei ka jong ublei paniarap hakat ka portma ka jing duai ka jong uda ka barak ti sejong klawan ra ya ka jing job ka jing duai sha jing it jong ka Esther lambar kiwei ki jiu ka pelong us em ban nom peniap syu ya ke jiu namar kata ko ki parbenget tongin shim ya ka jingkit kle jong ka jing duai ka ba ublei on penyo ya kita ki riu rangba ki ba uhi ula jet lepa ya ki ka wei pat ka jingkit kle ka long ka jing poi renti jong ki riu khot ka balang ha ka sngi ka bingla ha ni atli ki sngi jong ka jing jet nam bingla ban yo ya ka koram ban penlong ya ka jing jet kumta na kalyang ka balang ngida karpat mapin bu jingmut ya kani ban wat ya ka jing pensat bor ka jong ublei bingila ban isi sha ya kita ki riu rangba ki bela rangba bha ka jinget ki bela rangba bha ka jing man sim ki ba don ka nam ka ba bha ki ba men toy bat ki ba don ka men sim ban don ka jingkit kri basisha ban tre ya ka kam ka jong trai kumba ublei simle ino yangi kum ka balang ha ki stem ki belit no ngidon ka jinget ka baskem ha ka ni ka kentiru ublei un pen mi sibon kinong tre ki banlong ka jingker khu bat ka burom nakam tau Chris bat ka balang do ngin mi naka yeng ka jong ublei lem ba ka ni ka jingker khu ka bangleyo ha ka ni ka janmit jong ka ni ka jing mani ba jing shakri jing ublei ker khu ya ka ni ka khubor ka rah peng sibon ki jing klot bat ngai ka long ka jikar shan lang yangi hakum ka ni ka por hapdeng ki kam ki bakrau bat ki bakentang ka badawa yanga bat di pirang baro ka jingkit kli ka basisha na ka benta ka buram ublei amen ngila poi ka benta ka bakut jong ka ni ka jing mani ba jing shakri jing ha ka por ngin penwaino ya ka ni ka jing eseng ka jongi da ka jing rai ka ba arspa sau pusau ka jing rai ka ba arspa sau pusau ka kam bangin trei Syakakam ukun rat ngi kisakri ublei bot kalenti bautrai uyat haperthei hajingkan pham jong ubor nginyai penthmai ai tilut laki sap ba uhi ulai kumtu baro sautli ki khot lam ka chorus ka jingrai ka arspa sa pusau arspa san pusan na ba khamrim ba habakut jong kan ka jingrai nga sngubha ban kerpat ye temsan PS Karnayor Vice Chairman Kabalang ban bu jing duai lingkot bat pen pelaj ru ingi da ka jingker khu penwai Syakakam uken ram ngiki syakri uplay bun kalen tiba trai uyan habertei hajingken pam jong bongin yai pentemai ai tilun dai kisam ba uhi ulai tungin tway nang yai tway tungin tway nang yai tway ngin kermen ngin sarai hadu makin radun wan pai Syakakam uken ran lang rod batkan nginsa na jing ma unong sun day mangiban yada haling kor kading na uram yangi kayeng kan bangi yalang sa jing som thai hab hen tungin tway lang yai tway tungin tway lang yai tway ngin kermen
u kan ram don ka jing trai ker hai van pen ben ka len ti ba kan hon ba ki pan ker teng u Jesus Christ tung in nam yai kan tiu ring sha jing in trong u na ka birthday bas new tung in tway nang yai tray tung in tway nang yai tray ngin kerman ngin sarai hadu baken ranun wan pai saka kam bukan ram hajeng in chong utwan jan kumpali ban pan Sngad ukular ban ai lemban riu kun chunom kan jong ungin som blasis pada kasnam ngin pernai haburon tungin trei ngang yai trei tungin trei nang yai trei ngin kerman ngin sarai hadu baken ranun wan pai Donya duai ublei bok pa jungi bahabeneng ngai eme krabi en amata ka jindon rangkat ke jome lamba kane ka janmet jong jing shakri ke jungi eme krabi en mele lam ngi lamba kane ko por ai malakar ko ngi lamba ke bengi ban pendam lei bi ngi duai pemeneng lam menang beten ngi kom kabalang atrai khamtam atrai menang kersan bo ringi banginala ani pen kraw ya kerteng ke em ke jome aingu namta kane ko por trai ngi lios ngo yu kubor ke bakraw ke bakodor mo shakri jome isnei ban chan shap igini ki jing shisha baro akido nor ki men sim jungi mangin long kita ki khon ki jome ki banghe ki jome ki badan ki jing ki kli kumba me melashan ya hangi blebi ek kur yakini ko por ba yakini ko kubor baki ke baro ki bangi yos ngo kindalong sha ko bor namta ki jing em jungi kan mau yelo jong shakri ru tumen besan manang kesan manang ibon nang alam yu ru trai nagoi ko por sui pan pinalaban ai ki jing shakri yame ki por baro pari ki jaka baro kurku yang iwe pi we ngi samino na ka yeng ka kentang ka jome sungo oblei ka bangu chungi ma pi ki pop krang kang ki misyam mar ka teng jisu ngi pani ki ne baro bara ka bawai jong ne ki jing shakri ki jong yame ablei isnei ye ka man pelaj ngi de ki jing kurku ka kan sai ki jome dak ba ai ru ka jing ai ka badap yang badap krai ki jong trai ban open em e jong Jesus Christ ka jing e ba ka ba pla ka mamayan ka banala ka jong blei ku pana bom jukon lemba ka jis lok ka jing masaj bor ka jing thamai bor ka jong men sem bakoi ini ki jing ku jong ki lai ho wei blei ba em ba shisha kin long rangkat bangi kum ka balang an ya lam beteningi pat kham tam bangina ban pendap ki kraw ki kam ki ba kraw ki ba kentang ki ba mela perchania ala ka jong balang lorangkat pikiran peyeng ke stan ke jongi baro an ko yalaman kersan bori ki rukum jo lorangkat kita ki mani ki besyakri me agari bakalang setla ka pertai nanu menta sudu ki bam ju kodro amen